paralok, shuwa ba phin jam sha ka khana, nga kwah ban ong ryngkat ka biria ba kiba peit ki bun, kiba like ruh bun, tang ba kiba subscribe pat kim don. Ngam tip balei, na ka daw aïu bad jia aïu ba phim subscribe ïa ka channel. Te subscribe noh mynta wut wut, nang ba ngan ïathuh ïa ka khana. Phi la dep, te ale mynta ngin sdang noh ban sngap ïa ka khana. Mynta paralok, ngan wanrah sha phi ïa kawei ka jingïathuh khana kaba jia ha ki sngi u Syiem Symphop. Bad kane ka khana ka dei shaphang u Shukor, u Buit Tuh bad u Thohmut. Bad sngap haduh ba kut ba phin dup tip kumno kine ki kyrteng ki mih bad balei la jer ïa ki kumta. Te paralok, ale mynta ngin ïa sngap noh ïa kane ka jingïathuh khana shaphang u Shukor, u Buit Tuh bad u Thohmut. Ha ki sngi u Syiem Symphop, don uwei u suri uba shait tuh blang na sem u Syiem. Ka kyrteng une u suri ka dei u Shukor. Bad la khot ïa u kumta namar ba u long uba nang tam ban thok na ki para suri baroh. Ki myrsiang bun buit katno katno ruh kim lah kot buit ban ïa pyrshang thaw tuh bad u. Wat u Buit Tuh hi uba stad tam ban phon bad kren shalai na ki myrsiang baroh, u phla paidbah ba u Shukor dei u ranglah duh ka kynhun lamler. U thylli jong u uba pynah kum ka sim lai dieng, ong u Buit Tuh. Hynrei ka dohnud jong u pat kaba kuhiaw kum u sew shrut syiem. Ki nongap masi u Syiem Symphop ki la dum ka buit ka stad jlang kumno ba man ka step kawei ka blang kan shu jah na sem. Man ka miet la pynap tawiar ïa ka sem blang da ki sew beh kiba lah ban pynïapher ïa ka syrwet suri na ka syrwet myrsiang. Hynrei ynda ki ñiew ïa ki blang ha kawei pat ka step, kawei ka blang ka la duna. Kane te la dei u lei suri, u Syiem u ong ha ka ma hadei. Lada kine ki sew bam pap kim wiar kim dait sa shibit ka miet, ngan khrai lut ïa ki baroh lashai ka sngi. Uwei u ksew ap ïing u Syiem uba kyrteng u Thohmut u ïohsngew ïa ki ktien byrngem u Syiem. U Thohmut u dei u ksew uba ïong bha u shñiuh ngaiñ ngaiñ. Ka thoh dak lieh tang khyndiat namar pdeng ka khmut jong u, bad dei namar kata ba la khot Thohmut ïa u. U Thohmut u diaw bad u sngewsih eh ban ïohi ïa ka jingbitar u Syiem, bad u la kut jingmut ban thap bha ïa uei uba shlan ban wan tuh blang ha kata ka miet. Nga tip u dei u Shukor, u shu ong ha lade, hynrei ngam ju ïoh lad satia ban kahap ïa u. Ngin ïa peit kai sa shibit ka miet, lah ka khlieh ksew ne jop ka jabieng suri. Ha kata kajuh ka miet, haba la kynjah bha jar ka nongbah, ki suri bad ki myrsiang ki ïalang dorbar ha kawei ka khlaw. To khynraw, u sdang kren uwei u suri uba i rangbah tam na pdeng jong ki. Mynta ngin ïeh sa ka buit ki myrsiang ban wan bah blang. Nga ïa mynjur ïa ka jingpyni i Bah Shukor, u pynhap nia uwei u suri samla. Man ka miet dei tang ma ngi ki suri kiba rung ha sem blang u Syiem, katba ki myrsiang pat ki shu nang peit tuh na rud nong. Hooid, u kem ktien noh u Shukor, hooid, mynta ka miet dei ka bali ki myrsiang. Ne kumno phi ki khohsiang phi ong hangto? Sa phup la ki tdong phi kaweh symphiah man kaba phi ïoh doh kyndang na ngi. Phi i, Bah Shukor, u Buit Tuh u jubab. Ngi bun shisha ka buit, hynrei ka bor ngi kham duna. Pynban kumba ngi la ïa shrut doh shyieng lang bad phi la katta taïew, ka dei hok ba ngi ki myrsiang ruh ngi dei ban kheiñ ba ka kit blang na sem u Syiem ka dei ka kamram jong ngi. Nga sngewnguh ïa i Bah Shukor ba i pynkynmaw ba ngi ki myrsiang ngi don shisha ka buit. Kane ka dei ka sap suri kaba pynmih buit ïa ki riew donbor. ngin pyrshang ban pynpaw mynta sa ïa ka sap myrsiang kaba pyndonbor ïa ki riew bun buit. I Koh Buitu i kren kum u myrsiang u bym shu pun shi kpoh ki buit, hynrei uba da pyntreikam de ïa ki, ong u Shukor. To, katba phi nang leit kem blang, kynmaw keiñ ban wanbah da ka langlieh. Ngin nang tylliat ma ngi ïa ki musla musli, bad ngin pynbiang ïa ki jingshoh jingber baroh. Ynda phi wan phai, wat klet ban ïa pan sying bad sohpynken na ka nia syllai, bad aham, ngin da ïa shet ja doh de shisien shisien. Ka dorbar ka la wai khlem don jingïapher jingmut. Ynda ki myrsiang ki la ïa mih ban leit kem blang ha ka jingïalam u Buitu, ki suri ki ïa sliew ding bad ki ïa pynkhreh lypa, ki khiew shet khiew sdih baroh shrap, ki ïa rwai artat. Ki ñiang jawa ba bam jyndem ha ïing u Syiem ki thiah, ki sew khlem khmut ba ap ka sem ki bam ïa shong shaniah. Tang dap ka kpoh ngaiñ ngaiñ ki khaprip khmat, tang thiah ki syiem ki ruh ki thiah ryngkat. U riew khlem khmut khlem khmat khlem shkor u ap ka spah ki syiem. Ko khun heh buit khraw bor i mei ïa u balei ngin tieng. Ki 12 buit ba heh jaiñ spong lyngeh ki shong shuki, ki 12 bor ba pyrta shnong lyngngai ki shong kali. Hynrei kim tip suri u ïeng ha dwar, bad kim ïohsngew myrsiang u ja koit syiar. U riew khlem khmut khlem khmat khlem shkor u ap ka spah ki syiem. Ko khun heh buit khraw bor i mei ïa u balei ngin tieng. Lada u khun bynriew u sngewthuh ïa kata ka jingrwai jong ngi, ong u Shukor, khlem pep un ong ba ki suri ruh pleng ki nang ban phar shi briew. To samla ka kynhun ne bniat, mynta ba ngi la dep ka ot piat bad ka tylliat musla, ngin ïa shong sawdong kane ka ding bad ngin ïa sei ki sur suri. Me hangto, u kdew sha uwei na kita ki suri. Me kyrteng uei? U Tuhok, uta u suri samla u jubab. Me Tuhok, ong biang u Shukor, men ai kawei ka phawar kaban pynshongshit ïa ngi baroh. Me nang em ban phawar? Hooid, jubab uta u suri samla. Uwei pa uwei u suri u dei ban pnah ka nia phawar, u pynshong nia u Shukor. Ïeng Tuhok ïeng, bad ai ïa ngi ka phawar kaba thiang. Ki suri baroh ki la ïa shongshit. U Tuhok u ïeng hapdeng jong ki, u wiat muiñ bad u ong, ngin phawar da ka phawar ïa ong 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 ong. Ngin ïa kynhui, ngin ïa kynha, ngin ïa kyrkoh, ngin ïa risa. Phi ïa nang em baroh ïa kata? Hooid, ki jubab lang. Ong Tuhok ong, ong u Shukor. U Tuhok u phawar bad u shad artat, katba ki lok jong u ki nang ïa thap kti bad pynkhih la ki khlieh. Ki da ïa ong lang katkum ka jingïahap ki ktien.